Khublei ïa phi baroh. Mynta nga don hangne ha tynrai jong une u soh lyngdkhur ba ki ong mulberry. Te ka dei ka sien kaba nyngkong mynta ka sngi ngan kheit ïa une ba la ih. Nga te nga bang bha ïa une u soh. Peit. Thiang bha. Bad u don shibun ki jingmyntoi une u soh. Te phi ïohi ka jingkhlaiñ ka jingsoh bha une u soh. Haduh ba kine ki tnat ki la shu ïa noh rumpum kum ki khwai. Peit, hap shan sa da ki siej. Te une u soh u long uba myntoi bha haduh katta katta na ka bynta jong nga hi. Nga ju pyndonkam ïa u ha kaba shet ïa ki jam, dem ïa ki waiñ. Te don ruh ba nga shu die fresh beit kumne lada don kiba kwah ban thied. Te u long uwei na u jingthung uba suk ban thung ban rep ïa une bad uba soh kloi. Tang shi snem ar snem, tang shi snem u la soh. Peit ki jingheh jong une u size jong une u soh. Nga dang ïai bteng ban kheit ïa une u mulberry. Te une u soh phi ïohi ka jinglong healthy jong u. U long u soh uba healthy bha. U long uba suk ban thung. Ym donkam ban ai dawai khñiang ne ym donkam ban ai dawai vitamin. Ngi shu thung beit kumto. Uba kloi ban soh, tang shi snem hi la soh. Te ngi shu die ruh ïa ki tynrai, lada don kiba kwah ban thied sa wan hapoh Persara Horticulture Farm, Nursery. Lah ban ïoh nangto, sa contact ïa kito ki number kiba don hangto ban la ai. Te paralok, lada phi ïa sngewtynnat ïa kane ka video, sa ïa like, subscribe bad share ïa kaba ngin nang lah shuh shuh ban pynmih ïa kiwei kiwei pat ki video shaphang jong ka rep ka riang kaba long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki nongrep kiba kwah rep. Te lada phi kwah ïa ki tynrai, sa wan ban thied na Persara Horticulture Nursery. Ki don ruh hangto ki number kiba ngi la buh, phi lah ban contact. Khublei shibun.